ngai khublei phia ka kyrpang ka cheese press ya philang paro ya sngap ya ka Hadien ka blei ha ka sngi hoi phi sngap ya ka king ka blei ha ka bakum ka por ringkat bat ka jing snow tuat bor snow du bor phi snow bai te bor jong phi red balan hynrei tip ni ka wei o try unya le ya ka thama ka jong phi ro try ulong ubadon bor udon ka liang ka jong phi Wanam du jingkermen la phi sngau kuma phim don bor show hynrei utrai kulari phi kumni ling ba kani ka kitab baar chronicle kalanong ka ba khat sao ga khat ka khat bai atrai omdon shu na lor jongme uban yarap hapdeng ubadon bor bat ubom don bor kata ga kular ka jong blai badai tang ublei ubala ban yarap phi baru blai ba yarap phi ru ulong ubadon bor un yarap ya kita ki bom dan bor phi ladi ka kam ga jong phi kam shima sei so wala da phila persang bantrai ka business ka jong phi kam shima man ba phi badan ka jingpang ga jing shitom ga ying ka sem ki da khot ka ying ki badap da ga jingpang jing shitom ki jing ki jingele ki jing pirwet phi sngo kuma phimla ban ya shakman phi sngo kumba ke ishu phinlait shakmat manamar phi sngo bai ti bor jong phi I red palat phim sngo dan bor phim sngo don ai ishu aga jing em jong phi ha ga yeng ga jong phi hynrei tip ni ga wei bau tau bodon bor unia rap ye phi ki bom dan bor ga daw mo phi te yai sno how Jesus Christ yai shania how Jesus yai ngai how Jesus yai bod yo Jesus yai le be ya ka mon ga jong try maru try unia le ya ka thma ga jong phi uta ubadon bor unia rap ya phi ki bom dan bor ong ga Hadien ka jong blai hato phim comment ni ga kular ga jong blai kam kanti ni ga kular ga jong blai ba atrai belong me unong ya rap me ubadon bor me ni rap yang ni ki batlot bor ga daw phi phim long sa kum ni ga jing am maru ta uba phi shakri Jesus Christ ulong ubadon bor ubala de job ya ga pop ubala de job yu soitan ubala de job yu ga jingyap ubala de job yu ga jingdum utageng ubadon bor unai bori phi barun le ki kambah ka jingim ka jongpi haga ba un yalami phi ban pin poi phi shaka Jaka jo ga jingger khu haga ba ma phi don haga lenti jo ga jingman bha haga lenti jo ga jingroi haga lenti jo ga jingkwat jingkhia haga lenti jo ga jingjob haga ba ka kam ga jongpi kan roi kan seiso kan manbaha ke ki itnat ki badan buram ginja ka jingim ga jongpi ga yeng ga jongpi la phi tot bor la phim don bor menta hynrei nong yarap jongpi te ulong badan bor ulong Jesus Christ kan badan ga liang ga jongpi ma phi sno bai tang ho Jesus Christ phi ni ibo trai black phi ni ga jing dok ga jing kerdo ga jing sneu ga jing sharem ga jongpi pin poi phi shaka Jaka juga jingger khu hakaba pin roi pin man ba pin khia kran pin ang sana ka bakan jam sim bat pin long ka jingger khu bat ki kin yat bai renti ka jing em ka jong phi pin e ba ka jing em jong phi shisha kan long ka jing em ka bala kar khu nang ne shakman haba try don bat phi padam song do jingker men la phi tot bol men ta la da ka jing sedang ka jong phi ka de ka beret lada ka jingle ka jong phi le ka jingle ka ba phim sngodon bor phi le de ipor ibret ka jong phi tang bo ubadon bor the u yarap ye phi u krasani phi pro trai udon ye ka jing thmo ba yai kar khu ba yai kar khu ba yai pen man bha ye ka jing im ka jong phi nang ne sakman shakri u trai de ka don ka jong phi baro wanam red mer sim wanam khuslai ngai how trai de ka don ka jong phi baro phi nu i ba ka khti ka jong badon bor knera phi ban pen pau bo blei bodon bor udon ka liang ka chophi ubin kur khui phi lengba ka ni ka Hadien ka chop blai na kam ta ka purom ka chop blai amen ne ko por ngan twai ta chophi mawana khamat so me ko twai ne ka por ban twai na ka benta baro lang ka sngap ka Hadien ka chop me ne ka por oblei ngi sngoil de bangim don bor ni tolhat ni sngo ku mangim la ban ya chakman ni sngoil de ko twai kumba ka jingle ka red palat oblei ngi tip pat barangi don ya me ublei uban ya rap yangi me ubadon bor men ya rap yiki betlot bor ya aingu bangi don ublei ubadon bor uban ya le ka thma ga jongi
Memen pen pau ba me don bat ngi. Men pen pau ye ka jing krau go chome. Ye ka jing don bor go chome ka chi im jungi. Hagawa trying tips kem la de ka jing le ka jungi ka long ka beret ka jing sdang ka long ka beret. Langim don bor ban le. Hynrei ngi tip ba don ma meu ba don bor ba ya rap ngi. Habang ngi tips kem ka ba shakmat ka jungi ka try. Ka ap ka lawai ka ba phnai. Trying tips kem ka ba shakmat jungi ngin roi ngin man ba. Na ka bor ka chome ko try chi sob lai. Nawar memen ya lam ngi. Memen ya chua jungi memen pen bai gi khoro khoram memen ya le ka thma ka jungi. Memen pen jot yo baman ubat mu snew ka jim jungi. Memen pen poing hi shika jing thmu ka jome. But ya rap ingi ru bangin nget ame, bangin shanya ame, bangin yai snow ame, bangin yai pai shame, bangin yat soprang ban le ka mon ka jome. Nang ni shakmat ko try. But dwai men ker khu gi khon ka jome ne ka skin nang pen sle ki wip way ko try ka snap ka ni ka jome. Nang pen ko bor ki nang ai jing start ki ra kin tiu pen dan pura me ki. Na dwai be ka jing pang jing shitom ka badon ka met ka phat jong ki da ka kerteng du Jesus na shop ka du mak ka jing pang ka de ban me ban kriya kumni ka met ka jong ki na pen bana ba de ka jing James nam u Jesus the long people of pen kriya ha ka por na ka jing James nam u Jesus la pen kriya ye pi na pen bana la pen kriya no ye pi na du de ka ski da ka kerteng ba de ka snam ka jong Jesus ka snam u Jesus kan satlot de ka knyang jing pang kan pentor khong lu ka jingpang baro ne kamen ka snamu Jesu kan sat de ka jing snew kan sat de ka jingpang kan sat de ka knyang jingpang na ka met ka chongki ko tran Jesu lai ta lut ki de khotmet ki batlot kin ablai kin mai lut ki de khotmet batlot kin im kin tre kam biang ki de khotmet ablai ki de khotmet ka chongki baro na du kli ki jat ablai kin tran Jesu ablai kin long ki blat pen khia krano da du ne ka sngi de ka kerteng ka jong Jesus Christ utu timor un jano sisndan un omno utu mau un mi shabar un omno ablai tu khlai un stang ban im biang ban tre kam biang ki khatmet ki ba trot shak po ka jong ki ka po ka met ka jong ki kin khia kran kin im kin thmai ka snam gan yat bai renti ki thit ki jaw kin tre kam ki shing kin khia kran ablai tu ai ka shadem ka khli ka rendang ka jong ki ka po jong ki ka met ka jong ki ka pen bana kan khia kran no da ka kerteng ki jo Jesus Christ ba Nazareth ablai ko try da ka jing jengem snam u Jesus nga pen bana ba ki khon ka chome ne ka sngi kin pdiang ni ka jing pen khia kin long bala pen khia no na du ne ka sngi ko try Jesus ablai try men ker khui wait ker khu ki pen hospital men pen thmai lo ki khotmet ki jong ki pen khlan ni ki kin khia kran kin am yap kin im kin pen bana ka jing bha ka chome ko try tapi ki da ka snam chome ker khui ki ko try Jesus ablai Kairu ka ying ka sem nang pen bai ai kurem ko tuai nang pen poi ai kurem sa ka jing kala ka bamun pen pai ka don ka jing isame ta ai ba yin ai lai jong kurem ban ai ki khon ban ai ka jong ka ying ka sem ko tuai Kairu ka long ying ba kan ka jing long ka wei kan ka jing Snngewbha jingmot ka ying ka sem ka jong ki wala na me ka tuai ka jing Snngewbha jingmot pen ba pat ka jing long ka jong ki paro shi ying pendap ka jing sok ka jing kemen ka ying tei ma me ka ying ka jong ki sansar ma me ko tuai ka ying ka jong ki ka bor ju soitan ka bor jing pang jing dok jing kerdo ka jingale ka ying ka sem da ka kerteng ju Jesus Christ ka be asok adu maklot kita men sem man ki ban mi da ka ying ka sem jong ki try ka snamu Jesus Christ ngatap ka ying ka sem jong ki ko try yo kan tilot ki khot ka ying ki khor ki ti baro pelat no ekin ka jinglong ka snew baro ablai da ka jing im jong ki ka bor ka jing pa brai ju ka kiat jing pa brai ba snew baro long bla weng no na ka jing im jong ki long bala sat no na ka snamu Jesus ya ka jing snew baro mun ka ying ka sem jong ki ha ka ying ka sem jong ki na ka jing im ka jong ki ka try ker khuru ka kam ka jam jong ki we pui ni ka sngi ko try pen sei so pen man bha ai ka jing onong kentiu pen man bha me ya ka jing try jing ta ya ka kam ka jam jong ki ka ga bakila du ken yo pat arsha ablai na pen bana da ka kertengu Jesus pin roi pin sei so pin rius pa pin man bha nang ni shakman kan ega baki try kan im kan sei so kan im go to ka jing try ka chongki nga pen bana ka jing business ka chuki kan khia kran ka jing khia kran ka met ka chuki ka jing khia kran ka jing ya dei ka chuki ka jing khia kran ka jing puli ka chongki ka jing khia kran ka kam ka chuki ka jing khia kran ka ying ka chuki ka jing khia kran ka jing im ka chuki ka jing khia kran ka jing mut jing prakhat ka jing khia kran ka men sem ka chuki ka jing khia kran ka kam ki kti ka chongki baro
ka jing khia kran ke liang barok kan wan haga jing em ka chongki da ka kerteng ju Jesus Christ ka pen benai ka jing khia kran kan wan ka jing ker khu ju Jesus Christ kan wan ka jing pen man bha ka ju Jesus Christ kan wan ka jing kentiu ka ju Jesus Christ kan wan ka jing job ju try ka jing pen roi pen man bha ka ju try kan wan ka jing em ka chong phina du ni ka sngi try nga IT no eki baro aki kitib le ka chome aki kam ke jam chongki runga IT kitib le ke chome men ya le ka thma ka chongki men ya haswa men primadan ki khoro kharam ka chongki try ki badon kam e ban yo khon ablai bla kwa e ban yo khon daga kertengu Jesus Christ nga pen bana kin yo khon nga krani ka jingkhia krani du ka pla khon ka chongki ka jingkhia krani ka chong kha shoman ka chongki ko try Jesus ablai try men kentiu ye we ai kam ki bompat yo kam ko try ablai ki bekerdu men shem ki badap ram men pelat ikino na du ka ram ka sha ki badon pedeng ka ke sapo ka kuat ablai men le ki kambah tuan Jesus ablai kin job ki basak keno ablai on pelat no ikine de jing sak keno ki basak penjak buram ka kerteng ka joki on ya dano de ka kerteng ka joki de jing sak penjak buram ka tuan ki breg ba sne ka shon ki balik sne ki long bala weng no ikita baro ablai long bala pelat no de jing sne ki kon ka jome ka tuan pen khia lut ya baro ablai don ki de basu penhiar ba ika kapo nga kran ka jingkhia kran gan wana ka kapo ka jongki ka try ki badon gastric ka gastric ka long weng no ka met ka cancer kan mi sabar kan kenria no ka met ka jongki ki badon ka jingpang haru kam ro ka met long bala weng lo ka jingpang bro nga pen benai ka jingkhia kran kan wan ka jingkhia kran kan wan ka khot jo ka met ka ying ka sem ka jongki ka try Jesus lai kran ka jingker khu ju Jesus Christ kan da tweet no hai way pe way hagri ka sing ka try da ka kerteng ju Jesus Christ ka hukum ka kambah kan wan ka miracles kan wan ka jing pelai ka jing ada ka jing kerku kan wan no kumni da ka kerteng ka Jesus Christ ban Nazareth ai ti no ek ti blai ka chome na ai ngo me sngo ka jing dwai me jubab ka jing dwai ka dwai ka kerteng Jesus Christ no panem amen amen blen kerku bi ni kisni try don hasnda jung pi phim long marwai try wi harap ye pi panom do jing kremen Syakri bahaya try smart ka kam ka pitrai yat chaprang yang jot na ka chaka ka fix slide jet ban rwai ban yoro ban aingu U Blei ban pin krai U Blei jet ban le ka man ka jo Blei jet ban dwai jet ban sngewbha U Blei namar pidon ka lenti jong ki kambah ka jo Blei U Blei ra ep U Blei ka tiu ep ka jing jong pi ka yeng ka jo pi ki kon ka jong pi kidon ka lenti jong ka jing pen wandor ka jo Blei barola U Blei ka khoi pi nta ka buram ka jo Blei amen amen